Ka jinglong ka don jingkyrmen ka dei kawei na ki jinglong ba kham don jingïadei bha bad ka jingjop bad ka jingkyrmen ban ïa kano kano kawei pat. Ka jingkmen kam dei kaei kaei kaba la don lypa. Ka wan na ki jingleh jong ngi hi. Baroh ki jingangnud jong ngi ki urlong shisha lada ngi don ka jingshlur ban kthong ïa ki. Ngeit ba ngi la lah bad ngi la don ha shiteng lynti hangta. Ngi dei ban pyllait noh ïa ka jingim kaba ngi la thmu khnang ban don ka jingim kaba ap na bynta jong ngi. Bad kaei kaei kaba ngi kwah bha ka don sha kawei pat ka liang jong ka shiteng. Ngi la ïoh ïa kaei kaei kaba kiwei ki ai ha ngi. Ka jingkmen kam dei kaba wan ryngkat, hynrei ka dei ka jingjied jong ngi. Lada ngim lah ban leh ei ei kiba khraw, ngi lah ban leh ïa kiei kiei kiba rit ha ka lynti kaba khraw. Ngi dei ban pyndon ki shiteng ha ka por ba ngi shong. Ngi weng ïa ki da ki jingleh. Ki jingpyndep mynta ka sngi ki la dei ki bym lah mynhynnin. Wat ai kaba mynnin kan shim palat ïa kaba mynta ka sngi. Teng teng haba ngi shong marwei ngi ju kynmaw lut la ha ki jingsngewsih ne ki jingsngewbha. Hynrei haba ngi don bad ki paralok kiba ai mynsiem, ngi ju klet noh ïa ki jingsngewsih jingkhuslai ïa kita baroh.